ka channel hatu pitep ka priang smobhaya phi sha kani ka episode bat ha kani ka kanti ka channel hatu pitep kanyo banwan ra shapi ya ka khana shaphang ka medyap ka bajulet meeting barabor ka balong ka wei na ki khana ba phlatam ha ka history jong ka perthai shuwa bangin poi shakata ka banta smobha subscribe ya kani ka channel ba phinyo shibun tli ki jingkantep ba phla bat bayo jingmuntoy u Jeremy Bentham ulong u social reformer uwei na ki riu pau khmat jong kari England u bala thauro ya ka theory of morality kabala khot utilitarianism ha usnam khat news pa andrupu khandai ha kapor ba u Bentham udang don tang arpui snam ula tho ha ka kot will jong u ka kot aibor ha ka dulir ba anda ulayap ya ka met jong u de ban poet da u doctor jong ka yeng ka sam jong u badeiro u paralok bajan jong u George Fordyce ka jing thmu jong u kalong bawat hadien ba ulayap undang long ka jing yarap ya kinong puli doktor iban poet bat war bnia shaphang ki dkhot met ubrio ha ka subject anatomy laya thuro ba hakum katei kapor ka perthai science kampatlong kumbalong menta bat ki doktor ro kimdalong ki babnia bat ki ba shaphang kumbalong hakisngi ki ba menta bat day nakani kadaw ba ulalong ubakloi ban ais mobha ya kamet jong u anda ulayap khnang ba kanlong ka jingker khu ya ki khna pule ba kinla ban wat bnia shaphang kamet ubrio arsnem shuwa ba unyap ula thoro ya ka kot kum kanong rim kaban penskhem ya ka jingkwa jong u ba un it ya kamet anda ulayap khnang ba kiwei kin experiment ya kamet jong u ya kata kakot lakhot ka uses of the dead to the living kabamut ka jingmantoy ka medyap ya ubadang u Bentham ulakhlat no ha unreu tarik June khat praspa laipuar ha ka karta ka ba praphusau snam ha ka yingsa jong u ha Westminster hanong ba London u paralok jong u Thomas Southwood Smith ula bot ya ka jing batha u Bentham ban poit ya ka met jong u bat ban ri kerpang ya ka badro ban bo ya ka kum kanong muna ha ka University College Kabadan ha London la poit lut ya ka met jong u nadu rendang shadu shakjat bat la i tang ya ka khli jong u nalor kata la thap da ki jan linen ban pendap ya ka met jong u bat la pen phong ya u da ki jan ki ba usngo tanat ban phong kum kadak ban ka ya kish ing kishro ki bala pau hadin bala poit ya ka met jong u bat la bu ya u ha ka shuki la kum ba udang Henry kamshum lakot tang kumta ba un shulong tang kum unong muna ha ka skol ba ki khna kila ban puli bnia Henry shu ha ka wil ula tho bat ula kerpat ba anda ulayap ya kani kashuki kabalabu kerpang ya ka met jong u de banyat shabaro ki meeting hapo kata ka skol ba kum kadak ka jingkan mau buram ya u kumta la pendap ya kata bat ula let ban shong habaro ki meeting hapo kata ka skol ba bat la ya thuro bala kenthop ya u ha ka thop ba unlong u president u Bentham ula perkhat ba kum kini ki auto icon lani ki ting shop khamtam ka met yap jong u ba on la ro ban pen inam ha ki circus bat ban pen sngoba ya ki brio ki ban wan pet kai da ka ba pen shat ya ka lengba ka jing yarap ki telai ki balate hakti badak jat bat ban pen ki ya ki ula perkhat ro
balik si kini kiting shop kinlong ki babiang ba ban bu kerpang haka jaka ban thaudur ha umot kumta ya kamet lani ka ting shop jong u la shim no da ka University College of London ha usnam khat pras pa san pho bat ya kani kamet yap lala ban yo i hadu mentamani kabalari kerpang hapo kasendok uben tham ulabu kajing kerpat baya ka kli jong u dei ban sumar bha ban lat na kajing put bat kajing ran kasni do jong u kabala pensyong nong rem na kajing le kijat benrio Maori na New Zealand di bajuri ya ki medyap khnang ba kinam put henrei kajing ri ya ka kli jong u kamlong ka basuk balaya tho bakasni do jong u kalap ut bat kala rong jerngam hadin balaje kumni ladanyo ya ka kli jong u bat hakajaka jongka lashna kerpang ya ka kli da ka bapendan kam da ka mombati ya ka kli ka basisha jong u pat labu hakajat jong kata ka medyap kabalathap hasindok hakisnam khat pras pa khandai popra laya tho bakani ka khli kabalap ut uban tham kala long kajing le birya jong ki khna ha kaba kila pendan kam da ka khli uban tham ban penting ya ki wei pat ki khna puli hakani ka skol ba la ong ru baka jing le birya kalong hadu uput bakila not wat ban ya kenjat bol ya ka khli uban tham ha usnam khat khandai spa nyopusan ki khna puli na King's College kabadan ha London kila tu ya kani ka khli bat kila dawa shispa pound na ka benta ka khli jong u ka khli jong u kala jano henrei hadien la lapat yaka ha ka wei ka senduk kabadan ha station ral ha Scotland henrei mentapat ya kani ka khli lari kerpang da ka University College of London bun kila lengo balai bakat uni uriu pau khmat undang shem ya kani karai ba unlong utung shop ha ki skol ba henrei kidan bun ba kidau balai ba ubentham ula shem ya kani karai kabanung kong e lesi kalong na ka kal lani ka kanjaniam kaba ula thau ka utilitarianism kababatay ba ubriu uday banlong bakloy e lada kijing le jong u kiwanra ya kajing yarap ya kiwei kawei pat kala banlong ba ulong ubriu uba perkhat uriu sngolam uba sngolam ya kajing e ki khna bat ulalong ubakloy e ban IT ya kamet jong u khnang ba kiwei kinyo ban pot bat ban puli bnia shaphang kamet ubriu lakam baka jinglet meeting jong u wat haba ulalong ubalayap kalong kabom shisha henrei kamsem lalong kumta wat hadu mentamani man balong meeting hakani ka skolba raya thu balanyat bet yakani ka shuki jong u saka jaka balong meeting namar ba ulalong ubakloy e banyarap yakiwei lengba kajing IT ya kamet jong u khnang ba kiwei kinyo ban puli ulayo ya kanam kum ukpa jong kani kaskol ba titang katu nilapoi sha kabakot jong kani ka video lada pilayo jing montoy bat ki jing kentep ki batmai snobha hit ya like button ya thuru yangi ya ka e ka ba pisngo shaphang kani ka khana phila ro ban ai ya ki request jongphi shaphang ki khana lani ki jingja ki ba phla khnang ba ka channel hatu phitep kanyo ban ai ya ka jing batai ka babania batna ka banta ki video ki badangwan snobha subscribe ya kani ka channel ba pinlong ubanung kong e banyo ya ki video ki bathamai